party kine kiba don bok shibun eh hadien ba i Bah Rock i la kohnguh. Namar ba ka experience kaba i don ha ka administration. I ong ka administrative experience. Don ki briew kiba bang bha kane ïa ka thylliej ha surok. Tang ba da shong ha office ki leh kulmar. Mare shuki ki leh kulmar. Teng teng shu suspend briew. Teng teng shu terminate ïa ka kam ka jam. Teng teng ka tulik ka court ka stay order kata dei ka jingbakla. Kata dei ka inexperience ïoh. Haba ym don experience kaba ma bha. Namar haba kren ha madan kaba suk. Hynrei da phi poi office ki don ki kyndon aiñ. Ki kyndon aiñ kiba phim lah ban wanrah ïa kato ka kren jong phi na surok ban pyntreikam hapoh office. Da kaba burom nga kren ïa ka ba ka dei ka jingshisha. U Bah Rock u dei u briew ba bam lyndet ïa ka administration. Bad kum u director jong ka Colleges Development Council, u hap ban ïadei bad ki ministry kiba pher bapher hangtei ri India. Ki kynduh ïa ka jabieng kaba heh bha. Ki IAS, ki IFS, ki specialist, ki bym nang shuh ban ïakren. Ki meetings kiba pher bapher, ki kyndon jong ka aiñ kiba pher bapher, khamtam ha ka pule ka puthi. Une u dei u briew rangbah uba la don experience. Namar khlem experience kumba ong phi, wat ma ngi ba shong kali passenger ngi da kylli ki driver ba phan rukom biang. Ïoh poi Shillong. Teng teng ïa u briew khlem experience bym don license te ba ma. Mut ban poi sha Shillong poi pynban sha Civil Hospital. Ba ma ba kata. Hynrei une u dei u lok uba la biang lut ka license. Peit dei ka kyrdan jong u long shu ba dei kren. Te nga peit ïa kine ki candidate kiba la don mynta na party kiba dang mih. Dei kiba la don mynta na trai don shu. Lada dang don ruh sa ban wanrah na bahar jong ka Meghalaya. Dei ba na Meghalaya ka trai ba dang don shu. Overall.